Schubor nakaslem jong unongsan hima. Kami perang subhaya phi shaka YouTube channel jangi te ko mangila tip ye phi ba phi don bentalang ha kani ka film ka ban sam permission ye phi laban batai khin diat sprang jong phi na benta ki nong pet jangi ko ble phi baro ka teng jong ha ka de phi umar bnyang te ha kani ka film shimenta kum ka karakter jong ha ka long kum special karakter te ban batai detail kata te ngau kwa nomor ka kaplong kerpang ma te ngau ai ba ki pai pai ki man sakhi le jong ki khaman antara apply kani ka film apa picture cinema hall te phi la ju ak buntali ki film ne tangani awai hai ngala na don kum ba khat atali film atli kadi kadi ba armo kani kadi ka ba khat we hai te ki music video pa de kan utli music video mungkin mau sure anan totally done he hai te ke ek jinge pher pa de na kalyang jong phi ha ka kam ban ak music video bat ka kam ak film ka film ka kham shim jinge number ba ka kam ka ba me ka paru te akham ta ma acting ma te ka music video part like ka long kum choi acting tamalong kam de than ka long ka dan ni ka jing phe te kham su ka music video banya ka acting trong ka film te na do menu phi la stang man ak film pa de na 2017 mo dang shan mo te ke ka pelong ye phi pa de ban jet ha kane kam ak film ban dan benta ha kane te ka de me na do ma cha bang nang ren te na just na ban bot ma iki bangi i habang ya lenti le ne habang apet film le ne astunat ban bot ele dalade le de te kum to ski on da ngala pai ha ka class ka ba shong class 12 te ngai i ka we ka dan kami ki kas tengah apply kayaknya kata lead audition te hijet yang kata ka audition ka bang lead first time ka jing em jang te na do kata kan ngasa sedang ban try kini ka kam ngasa su tho ba ngadon ne kata ka sapa kan ni kan to hatu phi thmu ba la shai hadin ha bot ro phindang yai ak bet ya ka kane ba phindan bet ha kane ka benta ban nom ban ak film bet ha ya kata te ngadon bet ka thong te ba phai pa de sha ki jing e ke ek ba phi sham ha ka por phi dang don ha pa ding kane jing ring do re kane film ki jing e te ki de kawe ki de ha ka riam ka bet mo namar ba teng ngila yo bon ki project tingim la ara ban phong ki jo ki jain every scene like ha ki sni ni don south han scene ting ha ban chain bet ta kam tam mo ngi ken thele na du ba la lo bi bro shir nyang hap chain she scene hap chain ar scene hap chain ka de bet full bet te ka shem jing ka riam ka bet ka we ru bang ha ban lut hin la de and ta ka por la da menta shubo ki la bo shoot kom la shai la ne la shisni henry pada ki reschedule no ka to ka por ta ka mo ka bang ya kot bat ko pat ka project pada ka long klai class ke nyang ta kita he ki jing te kum lu phi bati pre ka por ka ba phi tre ha ka kam bat ya kane ka ban ring do re ka film ba de kata te ka shong ha ki project ken ki banga shem namar ba shabangan shem ya karu ngamla ra ban shu priang bet hang to tengah ban ya kot chai ka por kram bangan la ban adjust ken bat ki we pada ki project pledge your experience ban ak film hai namar ka jing your experience jong ta ka de bet ka ban ya ki por ki sni te kum ta ka nya be kan do bon ki brio bon ki ni ki bala kham your experience ki sinya ki ba shwa jugi te na ki ring yo ki jing tai te kum ta kan te ha ba phai pa de shakani ka film mo ha ka jingmot jong phi ke ka jingmot ka ba wan ning kong do ban ong ya kani ka film ka teng jong kani film shiteng por ka jingmot jong kani film tang shiteng por ka de ka thau be ya ka imlang sala mo ha ka ba ka kami ba du pa ki mala ba nya de jingmon te lada ski kata ka jing ba me stu jingmot jing ki ka jor
Te kamot kajing ide jong kiro kamne kan si junong tang sedang por kelakut no. Kaya ya kata kain karkon. Na kabentagi badan sab haga kam ak film mo ke kaba pikwa ban kentu ya ki wei pade ki badan ya ka sab ka phong henry kile ran pade kile ran namar don ting ting ki ong ba la rang ba than don ting ting ki ong ba ki dang rit te ke pade na kalian jong pikwa ban kentu lang ya ki wei ki badan sab Ya kata te ngaru ngala semua ya kata kalian ti kaba ki brio ki keren lene ki unta kain kadan met kajeng competition lene kajeng syakan tho henry pada lada ngibu kita sya sai na kajing em jongi kemudian nyai be ya kata kalian ti kabang ngi sutho ba kadai ben nyai te tang kata kam dan kajing kan henry lada ngi pesapat na diang namuan kat kabaki video ki keren te ngin semua be dia bengilong support te dia ngin glitch kita ngin ken mau share dia ngin bu share dia te tang kata kan ka kam jongi ro kan saya kembali tu pitharai kani ka kam ak film kade ka kam ka ba ailat kum ka kam lem na ka bentai ki wei Hoi kata kade kajing shisha nama ba mentale kade ka perthai kudo kam kudo jama te ka ajing jing mentoshi buan kam tam yaki dia don sabken la kade karwai ne kas jauh ne ka akne kalam ne kan nuru hende pat ngiyo jing mentoi ne kini rute ngila aben em jak po kan wat kam tam ne lila da ka sarkar ro kasnap ken ya ke jing don kam juni mo kum ki hall kum ki ba ki ngidon kam kan naka telong katahi kade ka jing mentoi nam ta juni kan Tike ika jing sngo jong pi pade haba ki brio ki dan be ya kata ka jing kren mo jing kren ben khamtam ya kani ka kam ak film ka jing sngo te dan mi am kat bagi dang ki brio te ngi dan mi jing sngo la da kam tam ni sha kren ben ni sha kan tho hende pat ka jing sngo jonga ka ba ki kren la da dele ka ba sniu te ka moi kanang ai jing men kanang ai min sim shu kan ngi ba yo le se ka ba ki kren yo le se ka dai te na itu jing kren jong ki ngi shim kan ba ilong izi kai te nang tu ni sas dang so thoba is dang la bani iru hang lu ngi bakla te na ka tu ngi sang sang la ngi mele pha sho hayang asam jong pi ki ai men sim ban let ya kani ka kam ak film Hoi na hayang jong ate me pa te full support bet ya kata te na ta ka daw ngaru nga ashim bet ka ba ki brio ki kren ai kin kren te hende ni me pa jong apa de ki ong ke let da ka ba khoi da ka ba te ngashim bet ya ka support jong ki na ta ka daw kan mga salong ko ni ka mga lumata te show ban ya de kam ha kani ka film pi thu kum nu ya ki director pi thu kum nu ya ki producer pade opini yo ban shim ban ta lam ha film ningkong te ala du ningkong do na do 2017 ong yapi te ngale audition wa ka film ka ba ka tengka likai kata de first film changa te nang to ngale audition tak hisin te ngayo ban ana ka to ka film te nang to kan ski stang bandan kini ki event kini ki program wa ki badej phang ka film te nila kan do ki director ngi kan do ki producer hang to te ki kwa ban ki pa ne kata ka video chonga mo ba ki kwa ban iken ba ka kam ma banga tre kumno nga ai te nang to kan ski sa ki do ki producer ki director ki ba phe te nakaliang jong pi pade ka ba pi ko ban pan upat ba ai ka jing karshan nak banta kani ka film kajing kirpa jonga ki pai ba kalong ba kumba pila jukushan hi nga ba ki nong shna film hi pero nakapor te nga kadmen ken ba kani ka kenti pamentaru phen a kajing karshan ngi ka ba pura ken ondang ila pa mi ngi film ba bichu cinema hall chalong tang katai te ho ngate bat phang nya tarkot sisendan good te kumba ngi yo sngo ye pi ru ba pi dan banta kani ka film te phila ban batai khindiat chapang jong pi na ka banta kinong pe chungi thì cái tình trong ai thì khá bốn đó thì sim banta cái này film tangkum i police constable banyak dan bentalang haga jing haga duty jong basim banta kum SI kan film te pi la judan banta ha ki wegi film ne ka scene ka baning kong mo pi yo ila dan banta hi katu kan ni film ki don ki bansa pelat ro don ki bala ada pelat ro ki don ki bomi ro ki la don ki film
Te kita ki film ki beradab ka role jong pi dan main role ne pi dan benta kum i. Ngasu deh betang sajpat. Ke ka pelong pi pade ban rung ha kan ka kam ban ak film. Kapa menkong te ngipet lagi ngipet TV sa PTV yang tu te la siang besi kamera bun tu te lapel tu la internet ki film te kadon ge kata ka jing syok jing mut pa yulasi ngaruh ha ka wi kapor ngan salong te kumbalong kini te den tu layai kapor la one sa sini selong one sekolah ni sini te le kan do ki parlo ki batre kini ki benta te den tu ngakan do bati we de bahing hi te kan do itu iba tray kam film hi te ngong selibut te dalam libut i pechon kong tu te pin kong tu don hi kai jing ketik kam simba yulisi ngaru ngan sayo bentar wi ga por te den tu kashkun no tangata te lekai yang hai jong tu ba yang te lingba jong i storyteller London kan lingba jong i te kasapli kalat kulti banyo yan ban simta ini ki kam film Pi itu kum nu ya producer director jong ka film. kaban kong namar balai itu suade akisiu te lingba jong i khot yang ai la khot so sisni ang ban le chagawi ka badi ka musik video te den tu ngamlap le te i khot bang sa gawi kasni ban ang ban le simtang tu te hang tu di ba ngala jalati te ngasa poile chang tu sa poi itu lembak tu kasni Ke ka jing mo jong pi ha kan ka film ka baki ai ka teng shiteng por. Kajimut jangan ni ka film ai siteng por ken betika ni ka film baki ai kerteng siteng por kan ni kalong bai ladat de haka long ying long sam ne hakini ko nur ki banta kadon be kajing tenju yu bro ban skeno yu bro haka siing system bro kadon hi ka banta ba kan khanglat bat don hi ki ba yele ban praying prasam rei lemba gitu ki bro lagi don kata kajing sene ld rei gitu bro ki ditang siteng por Pila judan experience ban ai ka film. film ki film te yala di ngampat da sim mentatan ki film tangwa sulen ba lebut ki we te ngala ju i ke ni ki we ka kumno baki donjing ki kam film bade ki no apro Teki ki jing ke ba pi sham pade ha ka por ba pi ring do re ka film. kani ka jing teng ki basa jingai ro kapor nomor ba dadena ne pu selong le sa ka blok sa kai ka jisem jing ka ban kong do ha kapor adin teng ro sunong kinong ang tu teng la sakran ben no hi ki to pathem ta bun le hi ki la bun ki bela ya karchan ha ki film rei kinang don hi kat tu kan ne ki badang keren nya ki khnang bantan ni ki sipo kan katu ka we ka ching lada ki scam la de te kamut ba kumbo no ai kerne ka film tang steng por ka ching tan jeng ki sipo ka de tang steng por ka rei lagin sngap no ki kamut ba impoi se Na yeng na sem jong pi ki ai men sim ma pen let ban ak film. na yung nasam te banong I'm sim ro em banong ban keren kumni kum tai ro em kilong ka sulong be hanga gain lada ngan le ya kan no kam ro lada ngan le ka ba ha ka byang la no la le ka pasnu gain Pi tharai ka ni ka kam ak film ru ka de ka ba kam ka ba kum no ba pi sham namar ba bun ki briu mo ki kren ben ye ka de kam ak film namar ba long kam long pher na ki we ki kam ki ba ki we ru ki le ki tre. kakam ak film te ka we ka song stang la dang is kham jumut hi la di namar teng wat la dalik belam misteri ru ubru la dala don ka kerdan bakam majrong la puli la ki digiri ki ibom nyokam te lik belam misteri ru ongkat ka kerdan jong phi dang lik belam misteri te sa kam film lai ongkat ka kerdan jong phi balai phum wat kam sarkar lech kum tu kam kai ka bubun gi ru ki be ba ka de kam kai ka film rei ubom patut tu khnya kam kai rei bolat tu pat kum no kan kam kai nomor ki i tang itu ki basi mentang tu handai sadin pat kat no phumut ki badon sadin jong kamera ki spot boy nta saki we ki no pule ka script saki nang direct ki no saki basi wan pekai wan senran tu Te kum no pi bate ka por jong pi ha ka kam ba pi tre ba ha ka ni ka kam ak film. kani ngala su bu sni dan ki por ba ngak khambon kam jing tre te ngala
ngala lej no jing tre badan ki por ki ba ngam da ka bun kam te ngala lej no film bat ka wi ka chong kum ni lada ibu shooting kum tu ibu shphoje la bu shphoje master te hapo jang shphoje la poi no tu te haban tip ka hadu ka ka simpor kam ta jong ani ta hi te din tu la de pa ka tu pat la ben os kam jong ajong teng long shoot khara baji ne ar baji ru shwa jong atu mestep la pendap no kam jong ajong te shwa man te ka tu ka por ban chut te la poi no tu ke ika jing kerpat nak kalian jong pi ha nak benta kini kinong pet ya kan ka film nagalin ko jong ate ya karpat gi bro ba ya ki pai ba ki ba i ji film kasti mak kin sang ban wan page mo teng para banyak film gi yong ka film jong tu kan le ka film jong tu le teng ya khin ko ta kan i khin ka film jong tu le page ka film jong tu rei ha bang ide ki nong sa film ni ha ban support kan markel yang te pai ba ro ni ha ban support kan na mar ba yo le si la chai ki ba haying hasem jong ki po ya kam film la dang nim sedang bang ini support te la no pat ini support ki yo le si ki dan ki ba haying hasem ten keleng ka jonga sekar pat pe ba sa ba haban wan pe ka film bat pensu tu hi kan kata ka kerteng ni film tang si teng por ka de nam ta jong ka patang kata tau kulish bon